Ni ai kuble pi baro ki Khynnah ki ble pet ya kanika program ha kanika por ka bamenta. Na do ki Khynnah ki kme ki pa bat ki no hikai ro kumju. Kani ka sngi kadai ka sngi kerpang jong pi ki Khynnah baro ka bangi jute kom ka Children's Day. Happy Children's Day ya pi baro ki Khynnah. To ublei unang kerku nang kerdo ya pi baro ba pinang shan pinang klan pinang long ki ba smart ki ba sting ki ba ko ngo ya ki kme ki pa bat kum juru ba pinang ban e ya ublei kum ba ublei ula e ya pi to kan mentang yang sengap kawai ke jingruai ka ba pen kan mau ya pi ba ublei u e ya pi ki Khynnah baro. Or if you fair, or if you're fat or lean, God loves you. If you're tall, or if you're short, or if you're in between, God loves you. He loves you when you're happy, He loves you when you're sad, He loves you when you're very good, and even when you're bad. No matter what you look like, no matter what you do, He makes me happy. God loves you. God loves you. God loves you. He loves you when you're happy. He loves you when you're sad. He loves you when you're very good. No matter what you look like, no matter what you do, God loves you, He makes me happy. God loves you, He loves me too, yeah! Tingi ai kuble ya pi baro kitu ki Khynnah kuble shimbenta kha katu ka jingwai ba pile ruai snau tanat ba to ble unang kerku ya pi nakawai ka sngi chakawai pan ba ka ba pinang la ban yai chakriya u nakawai ka por chakawai pan tementa ka sngi ngi pen ya ka wei ka jingi thu khana ka jinghi kai ka bangiyo na uwe u Khynnah ha ka Bible na uwe u Khynnah ha ka Bible te shwa bangin poi chata kwa ban kli chingkli phi ka wei phi jule kumno haba phi imei ipa kialam ya phi banle kai mo shakanu kanu ka jaka shakanu kanu ka ba phi sngo tanat banle nga tharai ka ba phi jule kalong ba phin mare skmat phimla shu ban up moi imei ipa banle lang henre phil mare ban poino ha kata ka jaka Teka topik lane ka lenong ka bangin hikai hagani ka sngi ka long u Jisu kom u Khynnah dengan ong biang ka lenong lane ka topik ka bangin hikai hagani ka sngi ka long u Jisu kom u Khynnah ya kene ngila ban pet na u Lukas ka lenong ka ba ar ka dekot ka ba sau pho ar hado san pho ar na u Lukas kalenong ka ba ar ka dekot ka ba sau pho ar hado san pho ar te shwa bangin ya pet ya kane ka ji kai tungin ya pet shwa ya ka wei ka video ka ba lingkot
And he shall turn the heart of the fathers to the children, and the heart of the children to their fathers, lest I come and smite the earth with a curse. Son, why hast thou thus dealt with us? Behold, thy father and I have sought thee sorrowing. How is it that you sought me? Wist ye not that I must be about my father's business? Te nga try pilaya pen ya katu ka video mo pilaya I chapang o Jisu ha katu ka por u Jisu uladon khan arsnem karta ladon khan arsnem karta but laong ba ha katu ka por ki kmi ki pajung u kilaya lam ya u banle cha Jerusalem namar bale kadon kata ka jing khawai niam ka jing khawai niam ka ba ki kmi ki pa ki julai man la ka snem te laong ba ki la poi hang ta bat hadien ba ki la poi hang ta la den ba la dep ya kata ka jing khawai ki la lem no ki la wan phai no ban le phai no sha la ka jong ka ye te henry ja ayu ja ayu laong ba uta ukna Jisu shem la lek rengkat bat kikmi pa laong ula ya no shakaway ka benta kata kamot ula ula sa no hangta ha Jerusalem ula sa no hangta ha Jerusalem henry kikmi pa jong u kimtep ya kata te kinang mut mo o ula ya rengkat tharai bat ki ta ki bahayeng ki ba sem ki ba ya wan lang te nang ta kilaya mut bat kumta kilamut ba ulayat kumta te laong ba kikmi pa kat ba kinang yat ha kalenti kilanang wat atat yu Jisu lenti henry la ja ayu yu to khna mo shim la kim shim la lap kikmi pa la ja ayu henry u Jisu laong baula nang sa hang ta ha Jerusalem te kikmi pa kilanang yat ha kalenti ban kilanang wat atat yu te onda ba kim sham hitdot yu mo kim sham kilale kumno ki la lek phai biang sha Jerusalem kila lek phai biang sha Jerusalem but hadin lai sngi laong hadin lai sngi kila lamp yu ba udon ha ka temple te pila em ha ka tu ka video pini I ba u Jisu udon ha temple ha tu pi tharai ule ayu hang tu mo pila I ule ayu hang tu laong kat kom na ka ni ka tiang ka jong ble laong ba udah syong ha pedeng ki noi kai udah ngap yaki bad udah keli de yaki laong ba udah syong ha pedeng ki noi kai udah ngap yaki bad udah keli de yaki te baro ke ble sngo yu kila sngo lengo bayo sngo yu mo ya kita ki jingkeli ki jubab ki jong kila sngo lengo bat kila sngo kendit ya kata ka jing start bat ka jing shampang te nangta ka kemi hadin ba kala ya kendu mo kala keli jingkeli yu bat u Jisu ru ule jubab ya ka ba ka dei ya ba ule ya ki kam ki jong ukpa te kem shem la sngo thu ka ka ba u Jisu Ukraine ha kata ka por te Henry ka Mary ka kemi kala bu ya kata ha ka do nuot ka jong ka te laong ba nang ta ki le lek phai no shala ka yeng bat uni u Khynnah uni u Jisu
loong bulanang san ulanang he ulanang ko ngu ya ki kemi ki pa ban ula nakawai kapor sha kawai pan ulalong ukhenna uba kloi ban sngap ya ki ji kai ki bau yo na ki kemi ki pa ke ai ka jing hi kai ka bangi yo na ka ni ka ji thu khana nila ban klimo ke ai ka jing kai la ni ki ai ki jing hi kai ki bangi yo na ka ni ka jing ye thu khana te na ka ni ngin yo lightly ki ai ki jing thu ke jing hi kai ngin yo lightly ki ai ki jing kai ki bangi yo ka baning kong u Jisu u kloi ban sngam bat sha skor ya ki jing hi kai u Jisu u kloi ban sngam bat sha skor ya ki jing hi kai ka ba ar u Jisu u yai ko ngo ya ki kmi ki pa jmo u Jisu u yai ko ngo ya ki kmi ki pa jmo bat ka balai kalong ba u Jisu lanang san ulanang kraw ha ka jing start bat ka jing champang u Jisu ulanang san ulanang kraw ha ka jing start bat ka jing champang tengi la ban kelimo belai u Jisu ulong ubastan belai ulong ubachampang kadau kalong ba u jus ngau tenat ban sengap ya kecing kai kumba pila ui kumba pila jut nglatem menta tangamot ulang uba skloi ban sengap ya kecing kai uba ko ngo ya ki keme ki kpa tena kata gadau mo pi baro ki kena ngange baro ngi kwa ban long ngi kwa ban em ya ka jing em ka ba u Jisu ule bat open i ya ka nuksa ka ba kata ka long ban ya ki jing hi kai ban sha skor ya ki keme ki pa ban deina kita ka daw u salong u Khynnah u bastat ban u ba champang tong ine pen ya ka wei ka dkhon na ka Bible kata ka long na ki proverb kalenong ka ba khat pra ka dkhot ka ba khat san kani ka ong tong ine pule lang ke tong ine bot lang ya ka ni ka donut u basian ka yo ya ka jingtep ka donut u basian ka yo ya ka jingtep bat ka skor u bastan ka wat ya ka jingtep bat ka skor u bastan ka wat ya ka jingtep ti menta nganget pla sa skor bhan dai ne mi ti jing kai bang la yo menta na ikong dai ti ngan clear phi da ka ba pin pen I da ka ba rak ti ma mano bakwa ban long u Khynnah u bastat kum u Jisu manga baro ngi kwa ban long ki ba start kom u Jisu tengin ne kum no in long ki ba ko ngo bat ki ba sngam ya ki ji hi kai ki bang yo na ki kme ki pa bat ki nong hi kai jong phi te sapulie ya ka ni ka wei ka khat spellenden na ki proverb kala nong ka ba khat pra ka khat ka ba khat san ka ong kum ni ka donut ubasian ka yo ya ka jingtip bat ka skor ubastat ka wat ya ka jingtip te phila ru ban ai rong ya ka ne ka dor ka bangila ai phi menta phila ban download ya ka lani phila ban chu screenshot bat ya ka ne phila ban pen poi pat cha ki nong hi kai jong phi te shwai ya ka bangin pen kut no tungin ya dwai lang menta baro tetap kan ki khmat baro try ngi ai ngo ya me ha kan ka por ba menta kan ko try ba e namar ngi sngo ngo e nam ta ki jing kai ki bangi la yo ka bala pen long bat pen la yangi bangin sngo thu ya ka ta ka jing start ka ba me ai hangi ya ka ta ka jing champang bat ka jing long ka ba ngin long kita ki ba ko ngo kam tam e ya ki Khynnah ba kin long ki ba ko ngo ya ki me ki pa ya ki noi kai ba kin long ru kita ki ba wat ya ki jing start ka jome kan ko try ku blai shibon ya ki baro ki ba me mela kerku yangi iwe pi we ha ka kerteng ka jong Jisu ngi duai ni pa ni ki ne baro amen